Kani kalong ka kubor ka baklay le ase haga jikim ka jonga bar ka jongpi ki paralok ki ba page iya kani ka video page kani ko yak sau kala sim jimbam na we ubriu namar ba kani ka sau kadon ki khunret te kumta ka divat ya ki jimbam ki baka kayo nang to nang tai henre kani ka sau ka ba phla kalong ba kam nombam season bam ya kini ki jimbam ki ba ka kayo na ki briu henre kabu pat ka tengkai yala ki jimbam ki ba kayo tam na ka ba ki briu ki aya ka pe hangneru kadon ba ki jimbam ki ba kane ka kso kalabu hakne ka we ka sanyum ne ka hake hakim ne ki penta jong kini ki plang ki kemban deoi parlok ye hapdeng katuk katoi hapdeng kasya kathar wat naki merat ru kidon kani ka jemut kum baka jemut jongi kibriu kadon yo le se ka khampalat ban ne ka jemut ka jongi kibriu haba ni pe ya kani ka video kaba ini iwe ikso iyo jimbam nang ni nang tai henry kam nombam shi sinbam henry kabu hang to kendian kat bagayo tam nang ne nang tai ti kabu onda kala thangan henry kani ka ksopat kale klong biang na itu benta baka kabu hadin kata kabam biang ya kini ki jimbam tikat no kalong ka kubor ka ba phlai le se ka ba pen kendit yang apa dia pi kamnyar bangin siam kini ki jak sau ki batip ia ka ban tengkai ya lagi jimbam wat apa deng kata ke jingtengan ka bangla ban patai ya le se namar ba kani ka sau ka ki khonret juga tikumta ka tengkai ya kini ki jimbam kabu hangne hangtai onda kala tengan kalik banuat dan ban simbiang ya kini ki jimbam ki ba maka kabu